Don timrit ne timhe rat na phang ka PSG hakane ka Samoi but lead Lionel Messi iaka Inter Miami tenga pedang sopai pi ki parlok syakane ka channel but lada pidi bidang thamai sopa ban subscribe like but share te hoi parlok imat Don shu kano ka tim la ka barit ne ka bakrau ka ban la ban khang lat iaka PSG banjop iaki jing ialehkai hakane ka Samoi but iaka ta kumba philayu iaka rokom ialehkai jong ka PSG kadalong shisha ka rokom ialehkai kaba itnat bha kum katim hakaba kalapan hipedio wat iaki tim ki baklain bor dakar rokom ialehkai kaba itnat mian but kaba pelong iaki tim persya ban shem jinge ban pelim iaka te haoi perlong haka jing ialehkai semifinal jong ka FIFA Club World Cup hapedeng ka Real Madrid persya iaka PSG kanai ka jing ialehkai kam dalong than ka ba itnat kumbala khmi lenti namar ka jingla jong ka PSG haka rokom ialehkai ka ba itnat kum ka tim kalapan hipedio iaka Real Madrid bat ia kiwi pat kitim bat ka balong hero ban defend ia karukom ialehkai jong ka PSG bat datang haka menit ka bahan riu kajing bakla jong ubak jong ka Real Madrid kalapan yo lat ia ka PSG pan yo thep ia ka gol ka banangkong lengbau Fabian Ruiz kabala assist dau Dembele bat haka menit ka bakhandai kajing bakla biang jong ubak ka Real Madrid Rudiger kalapan yo lat biang yo Dembele pan yo thep ia ka gol ka baar nakabenta ka PSG bat haka menit ka baar pusau layo biang ka PSG ban thep ia ka gol ka balai lengbau Fabian Ruiz ar nakabenta jungu bat lai nakabenta ka PSG bat kini ki gol kilane hi kumju kadhadu bakut ka first half bat andalawan phai sya ka second half haka menit ka ba phra phnyo ugan Selo Ramos ulio ban thep ia ka gol ka basau nakabenta ka PSG bat ia kate ka gol jongo ulai borom sya Diego Jota bat haoj perlok hakane ka jing ialehkai ka PSG kala job da saula not cool ia ka Real Madrid bat menta ka PSG kal rong no sya ka final haka bakan sei kun persya ia ka Chelsea bat hakane ru ka mas kadai ka mas ka bakhadu nakabenta Lucas Vazquez bat Luka Modric haka jersey jong ka Real Madrid bat hoi perlong haba phai nakaliang jong Dembele udan pha ka chance ban yo Korea ka Ballon d'Or hakane ka Samoi bat hakane ka jing ialehkai ulio ka wei ka gol bat ka wei ka assist bat haba phai pat nakaliang jong Lionel Messi udang ialehkai pha haka madan kapapan itnat shibon yakinong kersan bat menta haka jing ialehkai jong ka MLS Lionel Messi ulalit iaka Inter Miami dakabaw liyo bantep artli ki gol haka menit ka ba arpnyo bat lai pupra kabala pelong iaka Inter Miami banjop iaka te ka jing ialehkai da ar lewe gol kublei shibon